kini ki kasih ki jongi ki ba em ki em da kacing red mensim kita red mensim si sahabat ki em ki lek drep ki da kacing ting kacing sia saungut ki mensim brio hapo langpi ki pala kalon yap hak suloi haki ketang suloi jong kejelasan idang iwi ikong mo ibawan komen yang ibu ongba kilong kami kasih kiba kersan pra ki de kiba matla namar ba kinong yalam jong kami pipi ki bon kiba ajat kapa tinggal don ban ong tangkat ni mo ba ladang ya keren ya kariti ke dustur ladang isu ya keren sa tang ya takariti ke dustur ladang im yu ya kajing lipno jong karibat kajat penriu ko jungi kan mentoi ayu yang i ba kan kariti ke dustur jungi kan em kat ba ni unong wei unong ar urawan man perlep ya karibat kajat penriu ko jungi kabangim don syu kajing singan hai ru namar baling ya keren kumta namar ba hakini kisngi ki ba ngapoi sakan ni ka than langpi mo ngapoi sak than langpi ka ka bajia ya kan ikat han langpi ka ba hadu ka no ngadap si sada ka mensim ka jing si bat ka jing pitar ru ban yu ikum tu haswa pengin poy ya krisnong langpi haswa pengin poy ka yo langpi ka bagi kasih ki jing ki ya syong ki rep ki yang ki don ki jing kisam ha kata ka pitip ka bajia haswa pengin poy hang ta kumba 10 kilometer e haswa pengin poy sa krisnong langpi kala don ka wei ka mandir ka batho asam kamrup kata kemandir ke badan hangta tadi kebalawan tung buat tung sam da kejala asa te hakmat jong kata kemandir ki don tar ki jing kisam ki dei betang kini peli sudah ki ba song asa ha kini ki kaput ki jangi ki ba kini peli ki don sinong kim don sami khalia ki don sinong sepo asa te nalo kata haswa pengen poi haka yo langpi ka ba ki yo jong ki khasi ki jangi ki song yo ki song ha ngilap ya ka we ka yo ka ba ki song yo tang ki dekhar kaba kikasi ki jongi bat ki dekhar ki don la ka jong kayo kaju asni te kata ka jingi dustur ka jongi kapa mabha bangin yakran shwa ya ka dustur bat ngim yakran ya ka bajia ya ka jing ma ka bala ap lupa yangi menta ka ka lakot hakani hang ni hatamo menta stang bakan rumah suntur sak mangin ring mensim sindung ya ka ka bala kot yangi har hani hakamut ka ban peluk no yangi ka ban tapluk no yangi menta ladang isu yakran dustur ngenem poi se iru kata ka dustur kan wan hadian ngin yakran shwa se ya ka yak ka im ka jong ka ribat ka chat penriu ka jongi haka ba kini kinong yalam jong ko bibi ki kwa ban ya da ya ka ribat ka chat penriu ka jongi pe haka snong la pangak tat tu ki nong snong ki jongi jong kar jong upu usam jong jela me khlia pe iki im na ka jing sir kini ki basta ha ki block 1 block 2 ru okli ki briu ki im ha ka jing sir ki ba shong ha ka than lang pe ki im ha ka jing sir ini yakran dustur ayu kan mentah ayu bakata ka dustur kan imte ada kajak penriu kayap no ada ngin smutu ya kan ni ladang ngin shiro etak sarkar manu bang kwa kan ro etak sarkar lada ka le ki bapa balada kawan ra ya kata ka roi ka par hapo jong ka jela manu bang kwa ban ro e kata sarkar henrai kawan ra ikat ka roi ka par hapo ka jela ka jungi rutang ban penjat yang imde tang ban penbah kawan ra ki ban penjat ban ya lambe ikini ki khar jiu jauh ban pensong hakani kejala ka juni kat bayangi ki trai muluk pan kan num yi ayu ben ka knyat ben kini ki basa ak snong lampi ki rit mesin kat ni pikit kan mentai ayu kata dustur ka juni te dustur ngangam dei kan beriu ka ba ajak ki pama ade ka beriu ka ba ajak kini tang ba hasmo ba kata dustur ka jungi ladangi i swasadian in saya keren hadian ru kadang long andai ladangi i ya kan ka ribet ka cek beriu ka jungi ladangi dan ya kata ka jinga da ka pura ya upur usam jungi kan mentai ayu kata ka dustur ka jungi kila kan suthu ya kata ba phiki ba pe yang ha ka di ka poru so pandan kami kini ka cabiang ka jungi ban perkhat ya kata balada pe ngin ap sahadu la note ba uta upur usam jong ka jalami khalia jong ka jala asam unman poi hadu ka yo nong stoin ba upur usam jong ka jala asam unman poi hadu jong ka bhoirumbang but nanti na po 0.1 poy sadu sini sipo unsning but nanti na lapang apunan poy sunan po sorsilong ngin apa dulu no ni suya kersan be ya sarkar sungi ka balep ha kini ki brio joko pipi ki super sabe ka wan rai ka sarkar wan rai ka roi ka paru suya persabe kumnong yang persa ka wan rai ki ban wan rai kini ki jiu jauh ban perlut yang ki trai muluk kan ka jela ka jungi lada ngi bro ngin suya kersan be ya kini ka sarkar kat ka jingle kat ka bakal le kan ka sarkar dei nget ni pinget basisen ka sini ngin sajar ngai na kanika jela jungi mat kumba ong susut hamin salong unong tong jong no re jong ladang ya keren tangya tak dustur
ladang isu ibe je kata iba abdan ya ay kata kajak pa hatu pila bisar ne em ukon rak sang mapat uporno sang ma ukon rak sang ma kide si parane du kupat ukon ne pikersan em ya ke surga pikersan ya ke NPP pi om begini kim ajak pa hatu pila bisar bahaya kita kinong yalang di jam pipan menurut kami kini kajabiang haswa babin keren namar iwan komen aku ajak kapus kecang apa bangat ngangan dekat kentai ke babit ke matla ke bang kersan ke PPP namar ba nak kata kacing ajak ke ba kali tiga dustur jong ikan sayap no ang kini kentai ke komen kumni rugi kentai ke babit pikenok matla ki wain repi kamatla ma pikom ya kata kacing keren ke jong pi yang repi tau salade namar pi keren ya to ya kata dustur ke jong pi dustur haduk ba im sayap no nak ketika kaya dustur jong ikan tangba uni wer upai hapot pula jelai ha kani kari kasi ke jongi haduk ba kata ke dustur ke jongi bye bye mishu sei kata ke dustur ke jongi ngila jar ngai nak kani ke dustur tina kata daw ngaku aban ongi pikni ki babisar ki bayar sarkar kini ki ba umbak sarkar yang kala le bha kala le kumi kala le kumtai sno bha yale mi se yale pet se kini ki kaput asam na ki brio jongi kumno ki kibreu jongi kumno ki he man sim ni kirit man sim ngi ki basong hakani ka pedang jong kani ke jalami khali angim snu thu henrei ladangi poi si kini ki khaput jong ke jalami khali ha pen sa su thu tin sa ing ka man sim kumbalong manga hakap menen ke singi bang hakini ki men si thori ang banga poi si thi hadu banga sngo banga ing si sa kata man sim ke jong apa hadu kani ka sarkar asam ka pan turi nu put usam jongi kini ki khasi ki jongi ki ba em ki im da ka jingret man sim kita red mensim si sahabat ki im ki lek rap kira tak kacing ating kacing sian saungut ki mensim brio hapo lampi ki bala kolon ya hak suloi haki ketang suloi jong kajela asam jong ki pulit asam ki brio ki hapo mukro ro beli kilim ki place nam hak ketang suloi jong no dei jong kajela asam jong ki pulit asam kini ki brio ki bala play la kajong kesnam nak bentak kali berkejat penriu henry ngi hani bengi syang hani apa pedeng jong kani kajelami kali ya ngim snu thu iya ro ini ke sarkar jengi ke kumta sarkar jengi kumta abang ya keren begini ki pulit ki balik dan duty seni sepo jeng kini ki kaput beli kum no pi siap miala re bani le i mo henry maki ki ong lada ngim yo ada ngim na bani i ke sarkar ke jengi kama ban ai force mo ban ai ya kata full power ya kini ki pulit ke jengi na kata kada apa pi ki hapan kan randian rengi ki babisari ki ban ni omba ki pulit ki jongi ki menur ki pulit jongi ki bakumni ki pulit jongi ki kuntai re kan mal ki pulit jong me kriya ki bon ba ki pulit ki baslur den re lada ki yo ka buar ka ban lor pat ayu ken ki la ban le tenteng ni kan ben ni ki pulit mo ha ka jing pom tip mo bapli to re ni sosen ai ki pulit bapli ki ba sa ben ki ba sa kan tho ki ba sa kan ki ka jing chat slati ka jong ki ka jing kawang tiar gas ka jong ki ru ndei ba ki le hi da ka buar ka jong ki mo ki yo hi na ka buar na kapor sing kita halor kisale ikini ki berok henry bon hi ki pulit ki jangi ki pulit khasi ki jangi mo ki bo angla dangi dan tuti ha kini ki khapotar ka no ka jing pitar henry nimla ban ni namar bang myo e kapor jing ki ba halor mo te tangkum ta hi perlok ngaku aban ya keren berpinga ku aban share berpihang ni ba lada ni ku aban bisari kini ka sarkar bakal ale bhai ni kata kata in page wa upur usah mo jangi ba hadu kan no kala le bat kum no kala ai kata ka jing syong suk syong singan ye ki para do ki para senam ki jangi ki badan hak ki khan bordar ki jangi te ku play shi bon si ku do bat hak wi bat ki video